Mentaka sengi ka santri na lar arajar bon riu pai ba na kane kanong ba shlong kle toy shamod yang diang banlit pe ya ka jingpen pur ya ka lai hapo ka indor ba thau an ka bathmai jong ka jela me khlea ka ba ampat pandar ka mahado menta ka jingpen pur ya ne ka lai kalong ka baitna namar ba lapan pur hakata rukom hakadur jong kalama jong kari India pai ba na kane nong ba shlong kle alam mila ka jong khon ikti banlit pe kai namar ka jingi tenan kalalong hadu kata-kata bon ba kinoli pekai klem dala banyaro ya ka jingi tanat jong kane ka jipun por ya ka lai ha kane ka singi rakhe ya ka jingda propose nem jong jinglai lo jong ri India ha ka te gi dorbar ba thamai jong jilla mekhlia ka ba amparla bat pandem ya ka